Haka jing lekai FIFA Women World Cup ka bahap haka Group A ka Norway Persia ka Switzerland. Haka ni jing lekai baro artli ki kenhun ki klemla apat penki jar nadu basdang ka jing lekai hadu bukut jong ka jing lekai. Leng ba ka jing khai baro artli ki kenhun ki yo marshi point nang ka jing lekai. Haka waipat ka jing lekai ka bahap haka Group A hapreng ka New Zealand Persia ka Philippines. Haba phai sha ka jing lekai ka Philippines ka yo pan penki jar Nyngkong haka minit ka ba ar peu saw lengba ka Bolton. Bat lengba ka ni sigol hadu bukut ka kela step bat ka kela min dan shu ki bala pan penki jar. Bat hadu bukut ka jing lekai ka Philippines kala la pan Pynliem ka New Zealand dai wei la not bat yo khoro life point na ka jing lekai. Haka jing lekai ka bahap haka Group H ka Colombia ka lala ban Pynliem ka S.Koria da ar lanot ya gini ki ar goal jong ka Colombia layo ban tep haka minit ka balai peu leng ba ka penalty bat haka minit ka balai khandai.